Poi Donald Trump hakanong ba Jerusalem kabalong kanong ba jongri Israel nakabenta ka hostage deal bat ban sedang no ya ka jing ya pelai ki hostage hapedeng ka Israel bat ka Hamas. Donald Trump bolong presiden jongri Amerika menta kasngi ka khalai terik ulok poi hakanong ba Jerusalem nakabenta ban sedang no ya ka jing ya pelai hapedeng kinong sya set bendi ki badai nakari Israel ki blasya kidnap ban sya set bendi haka Hamas nadu ka nyau tarik Oktober jong senam arhajar arpulai. Bat kane ka hostage deal hapedeng ka Hamas bat kari Israel ong ba kadon hat kilai teli ki benta lani ki phase menta kasngi kedai ke benta ka baningkong lani kata ka phase 1 hakane ka hostage deal ka benta hapok ka jing alam ka jong ka Amerika lingba jong Donald Trump bat kari kotar ka bolong ka wei ni ki balam khamat ka wedai bat kane ka hostage deal tingkat ka jing menjur jong ki wei kiri ka partai kum kari Germany ka France ka England nang ta ki Indonesia bat ki wei kiri khamtam barok jong kiri jong ke Middle East kum ka Saudi Arabia ke Egypt ke Lebanon ke Syria bat ki wei de kum ka soskular bat ka deal ke ba ki lia penbaik hakane ka phase ke baningkong ka Israel kan pelaj hadu arhajar ngot ai ki nong sat bendi lani ki prisoner bat si hajar nyos pa ki gede kita ki koidi lani ki prisoner ki ba larung jubor hapo was bang bat pen kelumar itu sinong ki tau ki badon hauput uksam jong kari Israel kebelajian adu ubnai Oktober jong senam arhajar arpulai Henry aspal san pongut na pedeng kita long ba kidai kita kinong kom sniu ki basir khai ki balong kum kita teroris ke baladon bentah ke ban penyap ya kinong Israel nadu ubnai Oktober jong senam arhajar arpulai bat hakaba kari Israel ru kala pengat iki hakata ka ain kum kita kinong kam sniu ki ban sat potok si jing im Henry na kaliang jong ka Hamas kan ka face ke baningkong long ba kan hab ban perlaj ki pongut kinong Israel ki bala syabat hakti ki jongki nadu ke nyau tarik jong benai Oktober ke senam arhajar arpulai habang ya phai spang kan ni ke deal ngla ban ong lese ka long ka aka ke bom sko tenat namar Israel kan yo opat tang ko ba arphongut kirang ba ki balong ki riupat ba bat ki sipai jongka ket ba ka Hamas kan yo ban perlaj hadu arhajar ngut ki breu ki balong kinong kam sniu ki jongka bat kemba as pasan phone ki kilong kita teroris bat kinong penyap breu ki basir khai Tinop tak di por gadon tagini kubor kublai sibun pibro.